pelok jangan lagi lah sim form na sit admins na ai ko ngam la te me bangan ni thep hang ni me ngat long maki pada kim pas thu te mo jing long khana te ka poi ka por bangaken mau ngalit chieng jong amperin ru bangalit pan pisau tang ban yo bai school ngan ka jing sim ka jong ai ka school em ngam ong te bakadai ka school nga ong kum bang shit ong lupau kasi jing yu la ong pakai yeng school ka yeng ka baar ngapen long hiru bakandai ka yeng ka baar pi gidan ki school sarkar badan kumbalai saungut no hikai tang baar lai ngut khna kat ba kumbanga pade ngangat haka school badan riu pongut khna marwei no hikai ya ki grant mo ki government grant school grant ngine kran bai kum badai banlong hatu phi utilize hakor kum badai ban utilize ne ka ja she man ka por ngai i ba kindami rensan ginoi kai kin mi shabar surok mo kin hap ong ba kaduna ka tulop lani kala bande bun kiliang mo kitu menshua kino hikai kilapen scam ya ki kon ki babon kilalong officers kilalong doctors kilalong lawyers kidan ru ki bom dan ru shani te nginle kumno ya kani sin gidan hani po rensan jong forefront media but kalong ki ka ba comment hang ni ba ngandan but iba but scam thaba na po mau lighting government upper primary school hoi kani kadai ka wei na preng ba fila job ru ban ngi da don bok ba fidan ringkat ban ngi bangin yo khana ban pe kumu no hikai ba ki wiki benta ka jing em jo pi ko blish bun mo ba fi wan mi te ngan sedang ning kong mat ko wei ka jingkli ban long no hikai hap kha ne lani ba kidan kibong you have to be born to be a teacher to be made up to be a teacher te kadai hakaliang jo pi kadai ke hangai te ka kam hikai kadai ka jingkhot namar sim na tip mo yang por bala khai me ba oh ni unlong no hikai marsen kha lingi yam de te kubun subiria mo itu te yang sim la kha ban long tau no hikai hendai ha kata ka jing ya len ti pade ha ka jing im ka jonga ngasu thu bakadon kata ka jingkhot ban long no hikai namar ba ngalap ba ke idon kam yang bangan pendap itu hang tu beduna kan tu hakui kaliang bade ngakwa ban kelima fi ong momentan ba ban long no hikai kadi ka calling ka jing shakhot te bun sin ngili ngi miu i ka tu mo namar beli ba kumanga pet kani ka ba fi job ma fi mo hang ni ki tho nation builder ubayarap ban yarap ban thau lani ki no hikai ki long kita ki ba pen scam ya ka imlang salang tu menta suki piu i bang ngimlong shu te kum tu bangi pe ya kino hikai da katu ka khmat ngi pe kino hikai tinteng ki hapmi shabar hapra plakat hapli hala pisngo kum no kani shobangin poi ka jing im jung pi ken kani boong nation builder award te kadai shisha hi bak ladang ipe ya kata ka phang ken kino hikai gidi basandur ya kata ka imlang salang ya keri berkajai benriu borok ko wei hiru bat ya katu ka jingkeli ka ba phi ong ba sngo kumnu pat ladangim syapet kum kita kinong sandur lani syapet peman kum kita tangkum ki nong syakri ban pet khun jong ki brio la ban ong ti kalong ka ka ba so si ke namar ngim ya so thu ya kata ba kalong kam ka ba te bangin pet ya ki khun jong ki wei pan namar ngi hab ban the lut te ki ka jing nang jing start ka jing eat na dong sedang hab ai bulot iki te ban mi surok hi te kalong ka bang so si sha ken ya ki no hikai namar phi ban pe ya ki wei kiri kum hari england ka kerdan no hikai ka dei ka ba ki nyokor ba te kat ba kari ka jongi bade hajala jongi le kham tam bangi ji na ka por bakin mi ki no hikai ka mut kadon ka ka bala kata ki no hikai ken hadu kata bikin haban mi surok de kalong ka basusi ho nomor ngi pet mo no babat scam man ka por ngai i ba kindami rensan ginoi kai kin mi shabar surok mo kin hap ong ba kaduna ka tulop lani kala bande bun kiliang mo ti kitu menshua kino hikai kilapen scam ya ki kon ki babon kilalong officers kilalong doctors kilalong lawyers kidan ru ki bom dan ru shani te nginle kumno ya kani long hakaliang jong pi kin Pilawan kelibiang kata jing to ngan chu ai fi ko nong ni mo kanuk sa kalong kum ni mo menta shu khen ngakwa ba
ban pen scam ya kita kinoi kai bakin wan kumong fi ya diang situ jinglet untuk England mo te satai kile kumno kini kinoi kai syakawai pat kari kilong kum kitu ki bayarap lang ban ya saj an lani ban thau policy ban pen scam ki policy jong ka sarkar bakin pen klan ru ya ka imlang salang tahatu ki jongi la nam la ban le kum tu ngila bet ladangin ban ye trailang bat ka sarkar kan ladang ka mon dei ngila bet kaslong no bang ngidan kam ka opportunity de bangin trailang bat ka sarkar bangin yo bangin thau kan ye kitaki an mo le se ngan su ai nuk sa kum ka syllabus ne kanu habai dei bat ka school ngi hab ban mi ban ye trailang ba hi kan bat ka sarkar ladang ngim trailang de ngim la hiru tambang long ngi hab ban jet kan ki brio ki bakken sai ki basu thu ya ka ground level kumbang ongai phi mane hakabede bak education urban but ka rural setting kala pher tingin haban sai kita ki brio ki basu thu ya kata ko context om ban shim ya kanu context na ai bu shani kham ya hap te phi thau phi bu ta ki an ki kanun policy kan badai ru kanum trai kam namar ban implement shani ka ba hiru ngan sapoi syakatu katu ko rural urban jumpi piap ai pinap ong ru iki pat ba jungi ki bapet kena lani ki student lani ki bobon bapet akan ka show jungi bapinop ai kin kamut iu rural kamut urban iu kamut kindup tip kin ti to ngin poi sya ka benta ka jungpi pi sa sya ai pilih sekolah hangno te suki ngin ya lang tu ken tabatai kendiat te ngan super itu biang yala dia ka keteng pura ka jonga ka dei bat scam thaba bat la khai nga haus nem khat khandai spa khandai puar hang te halai mukra ngahe nga san halai mukra te ngalit school pan hasilong public school hak bang layo ban pendep ya ka kelas 10 ka jonga hang tu te kumta ter nang tu pede ngalit kelas 11 12 halai mukra Presbyterian but ka college pede ka degree jonga nga pendep na St Edmunds College usnam iu fi pendap fi le apo Shillong Public School le Oi. ICSE Oi. tenang tu pat na ICSE fi poi embus pat fi poi biang haka lehu ti usnam iu ni tengin daya pet ya ka jingya lenti sho school to ya itu pe ki por ki jong pi kin phila mo kan mau ya bit sho kam kum To, ka ya le. timeline te school hite hang tu nga join how 96 hang tu kelas KG te nang ta pa de namar bangade we na kena ukham duna haka growth and development le se haka bor perkhat la ni ngam da de ubastat te bat ka school ka jongi hang tu dei ha Shillong Public School min shwa ka dei hi ka school ka ban nam ta ki beduk te nam ta ki beduk o government school nam ta ki beduk ka dalong hiru kumta giwan la ka jong ka background ki bastard ru kitu kumbu babet babiang ru kitu ki baduna ru kitu donlon tenga pa ngadei ni we na kita ke background ke ba kham ya duna knian bat ka pule puthi ru ngidang dei ka first generation na yeng ta kamut ngi sem jing e ba ken hayeng sem tenga la feel ru la bon sen sha bangan long no hikai ha school sang la feel la sau sin sausin kata ka dei ka jing long ka jonga longan batai phi kumno pade nga clear kanya kata hot kumnu nga clear nga ya khon kumnu pa kata ka balong very interesting namar ba ka dei hi na ka jing shem ka jing im bat ka jing kundu parlok ru ka wai pare sha bakan nongom ta ka wai ka fighting spirit ka bangadon di bangam ju give up feel ka ba feel ru ngam ju give up ngam ju le ran nga feel mta nga school bang le ran em nga lit ben ngam ju give up tang ba hai ta pare ka jing hikai ani ka jing yo jing hikai hang ta ken kam dei ka ba kai ken namar nga kendu lut te phi tang mahabakut nga kendu ki perlok ki bepiang ki badai ki nong kersan ki nong yarap hadu menta yang aru nga kiu ken kumta ter hadu college ru nga feel sin first year kam dei e bang le kam kai ha school nga kham long kam kai bat pat su thu bat kata ka ong phi bangan su thu ka jing jar te nga sim jing e te ha school bat fitem ba kris kadi kan hi bang asyam jing e yala di school em ngas thu ba kumnu mentai ki khana bangan pensuk pan namar ma kapor jungi min sha kalong no school kalong brutal em kadai pin kili jing kili no hikai sisien ho arsian akong chok la ni doster na dur
Deh, phim long ban keli. Mlong ban keli. Phim long. Dari bom sutu mlong te ban keli than. Lani so kajing sya dat lele kino hikai msya mdei tong dia ngaling sya kuraro. Hadu kata tambang sutu pade bapleng katu kadi basni katu kadi babha mentangan le ngan ai ka babha tam kan kini. Tu bau syakura ma fi man long syakura bet Oh na. sya kura ben adur. No hikai. Ha no hikai. Te tang ba long kum taken namar ngiru ngia satar hite men sya skol. Ngia satar hi long be kum snap patau kan. Jawat kum tu hi. Te balai kino hikai ki dom ki bitaringi kadai ka jingle ka jongiru hi men sya. Tama ho ad bania nujor ya kampor mentang kam dei hi banle kum tu kalong ka babakla ngam ong do ong ka badai. Hande ka silong no bakadai ha kapor ka jongi te ngi banai batai siing ru tieng. Oh, deh. Nga salia na mar bling ang dalit siyeng la jong nga shukun mau tang kawe ba kadon kapor bang kan mau ba sya be na bar kani ka kelas. Tementa ba finlet sya be na bar ka classroom pinlit ya tu siyeng te Tieng. na yeng na po na school layo lupa kamu na yeng layo lupa. Ha. Kata kadai ka jingnya pair kapor school jonga ba jong pi. Lesia kapor jong pi kan compare shoot namar ba kaladon gap hinga Oh, kata. ladan. Te kata kadai ka jingnya pair ka ba menswa bat ka ba menta. Kalong kum tate ya kita ka jingnya pair ngai nujor kanya ke ka banga syam yala di ka bom dai ngak syam be ka bom dai ngak kawang sarut ya ka ba dai nga syam nga hikai. Deh. Kalong kum ta. Ti kalong very challenging kan yang akan kumuno hikai. Tambah kajuk ko poru kadai ka bang adap mat yala di ka aram hiru kandian. Tito, pila lit kan mau fi on fi fila feel gitu kipor ba fidan South Sin High School. Oh. Nang tupat pipoi siapo 11 12 11 12. Ti ka jingya lenti jung pi gamut kabam di basuk. Na school sa college. Amdai basong. Amdai basong namar ba ngadi ubri bapang westom ruhi nga baduna ruhi basuki teban suthu. Play katuka film jong u Samar Khan mo tari zamin por tu khna Oh, nga lai. jinjar ban suthu nga long kum tu ngam ong banga pang kum tu ndai nga jinjar ban suthu ik kham tam kum jing ken ni le ngam ya pe re dangalit keli pade ngam suthu hiru la dak hikai tika imat tip karukum hikai kalong kum no ya ka bangam la ban suthu kan tapi kidon perkisah kino hikai pade kiba long ki role model Kidang kinong mau mana. kita kino ikai. Ha long adang tendu men hakanir kum te Miss Battle Lendam por bai hikai sepang ka history sepang ka World War II oh jing sutenat fi long ka penmedur dai ila te bandrung ha ka jumut jum perkhat ke jongi ti kum tu kan sisien ba phila bandrung ha ka jumut jum perkhat jung khna em kumut khna la yok kem ben dan kam su ban puli tho la bet ti kata ka dai ka jing long kan no hikai kan sisien ba phila bandrung ha ka jumut jum perkhat jung ti khna dai ta kumut uniu khna ula yo la yok sai ben na era na te kum ta hanrei ka ba fishu force ka ba pa bam London ka ba fishu tim shu mai shu tla shu short shu dan em kam long ho ting ting ka don hi ka po dang det ngi ai dim sempat tang ban syukur mau kandian itam ni le namar ha ka jing long khana i da ka khana hanrei ka banda force ka banda short te ka bom dei ka bom long Tadi tu fi poi sa college di fi on fi. Fi dan ai lain krap presbyterian. 11 12 ngadan ha le mukra Hang tu fi dan ki ba fi kan mau kan ba fi la ban. tu tu fi kan namar ba ka dei ka stage ka bang asyam jingjar ha fi ba kris kajing kan mau ka jonga tu kalong very gloomy kan la banong kalong dum ha namar ba kajing im ka jonga hatu ko por kadi bangala mat jing e hayeng hasem dei su marwe ru hayeng hasem ila poi saka benta ka banganum ngadang kan poi perkhat su bangan puli biang ru por banga pas kelas 10 namar bang ila khlat ipa 2009 te ngala shok kelas 10 no hi next year tingila syam jing e financially te ngakan mau tu ko por bang pas kelas 10 ngamut join kelas 11 pade kala syam jing e ngala ong ngan i no ni kakam hik ban puli kan ngan i no kan ni ka kam puli dengan ong ngan trebelan o hiru nga tang balong ta long ki don hi ki perlok ki jonga ki so it ma ki perlok jonga li ki la sim form na sin admans na ai ngam nga ngam la te me bangan ni thep hang ni me nga long ma ki pade kim par stu to ma jing long khana te ka poi ka por bang akan mau nga le chiyeng jong amperin ru bang le pan pisa tang ban yo by school ngen te nga yo hi to ko por amon berit ba ar hajar
sa email yo nang ni nang tai ti shu biang sebak ban de tab form hang tah lai mukra tambah kapor bang amut lai ban tab ru kelakut admission le kum nu ngashu lai rung ngapen i ong ti la ong ti headmistress hang tu ong pi wan slam kum tam nga batai nga shem jing e te jarang khat i wan ta i we no hikai di miss gifty ong ani pi wan chli ti thu kan ita te yalam i te andala pe ya ka result ka jonga pre long ka bha mo ka result now tau bo feel mo knaro kadang yo long first hi ka ICSE long te dala adap nang ta pre ngayo bandrung school nga shu pan uniform no bahieng kot slang amdan te nga shulit school thli be kum tu nga kendu so we perlok hang tu nga kendu we perlok ba pen kelapat de ko we ka bab long bangan yo ya ko we ka benta jing im jonga ha ka bangan yo sa nga sa no buta perlok ken hayeng mla su tu ko por ba in kersan school te mai nga poi sa no buta perlok ti kemi jong i yong i slap i syam yang ken ong ani bi i stom jing mut ba pi ba but ide na balang jong i na balang lai mukra Tengah ju smart kan ban long aktif haying maniru bangan ruai bangan sim bentam tu ti GOE kan te hang ta kan nga poi share kan life story ka jong hai te nga sa no bat i invite nga ban sa tengah iriru kumukun hipan om dai bang su sa train sa i kersan ma i kan bangan di school te 11 12 tu tengah klam sa su haying nga sa no bat ki hang te hanong siliang te hadu por bangalit degree first year ngadang sa bat ki tang bahadin pedang astu adi kadan kam mangadan hayeng ru tingali pai biang siyeng kajing im ka jerong bha te bakres bangan batai personal journey tambalong kini hipat kidi ki bala sandur yang ate bangan long kum bangalong mentaken namar kidi ki challenges ki bangaman bahkan pen long beriu yang aken bat kadai paru na ki beriu ki bala elam lenti yang aku muhin men ujanga boy jantam uji alam nanti bah yang hadu ahing mani ne hakakam ka jam kat bengi yo ngi trailon uba pen inuk sa bah kan yang ti si pararo ngi teli melon hi bangi ne kentio bangin aiman semi we kumjuru ime te laj nang ta bat ki brio ki bang kendu par haka jing ya lenti ka jongi ki bak kentio yang anak kapor sa kapor ne ita ilong ijing sedang pedeken lada umdan manu ba yarap yang atu kapor by school ngam yo school ladam dan menum bekedup no yang tu kepor ha kepor jing jar nganum yo bang ka yeng bangan mo banri tengen bat bangan puli kot bah hang ta te fi bangasa walong bikum kun dan kamera ya bunda dadong sedang kebabahan tam te benukum perkat video ita benu bape pi de kamut kum ong te ila pen scam ka jing im jong pi te ila aila biang si isin man kentiu biang jing ho ban kentiu ka jing im jong pi kadi kata kan bunga itanat lu ko na pedeng to ko benta kan bo fila ong mapi tenang tu pia chu sei baskem andal adap nang tu te ngalik college deh hakapor college ngasem jing bah kata ka first year banga late hasin advance hang tu kadai ka way ka difficulties lani ka challenges banga man ngam su thau namar mapi ha school men sha mangingi kran khasi ngim jukan pareng nga ngamjukan pareng hero ngasdang por college malumala taro nga poi hakata ka batch am ka ba advance mo fila expect kum no sinli advance te kala ni la look forward ba ken kada long hiru kum ta to ko por ni ki bun ki jabing lili sudah trai hang tu bastan bilong very competitive nga ngamla ken ban compete bat ki to ko por bat ladaki kli no hikai yang aro nga bajubab beda kasi nga so syam jing tong ong beli pim jubab yang ada kasi te so em bakini kiwe du ong te khot ke nga skendong pen suthu ra mo kim pen suthu re nga feel biang ta mga kendu biang ki perlok kum mga kendu mencha school nga kendu daki we pan ki bayarap ke nga hata ka first year tengam kendu perlok hiru ki bayarap ani pan tang note sani practical ban hikai lang ru ki daburi be kum tu ki kham nap hate ngam kwa ken ban long kum tu yela de ngakwa ban long subun ben sim ken mo habangi im hakai im lang salang tingirap ken iwe te kita ki perlok bang kendu hadin bade ki bayaram kum ta ter ani ka syukiu be kata ka jing nang jing start ru long ngip ngia discuss bete ka bangi ngile bat nga kendu par ru we no hikai dei na department jonga nga dei na ka department geography nga kendu we no hikai na ka department social work
Ita di ibabu Randolph lang state. Ita ru bla along i role model la ni unang muna jong iba ai men sim haken yang nga ong se nga tengah social jing te se bangan su thu bahai ke English mo nga bangan kran du ngam lan. Om ni le kata di kasap jong pi. Long pi su thu kinang te kinohi kai ban kentiu tem ni le. Te nga ong nga te se nga kham eat bahai ka culture jong la jong nga kham ngam jeliu ya ka ka riti ke dostur ong bah kum ta ken. Te long ikentiu ken ti alam rural kam berbanga join ke NSS tinga jubut ye te hikai bon ke ibai kentiu kan yang nadu mchu hadu mentaru hi te nga thrai banga kenduk ko mikini ki chat briu kan bangan sakio ka jing im henry marwe hi te she hi in ki bar henry ka dei paru ka jing kru ka jong blai hi ngan ye thu hok e phi banga ju dwai bha nga ju dwai bha yu blai nong bu nong thau ha kanu ka khep ka banga don nadu swa bangan yo kam yo jam lani nga shem jing e nga ju dwai bha ti ya kani kalintiyat ka jonga nadu na school 11 12 hadu college but hadu ban poi manlong no hikai saban poi long no hikai la bet u ta usumbai ken usumbai ban long sebon men sim usumbai jing ai sha usumbai ban kumno ban hikai la bet lut u ta usumbai kham tam e por bangadan haing maniru la bet u ta usumbai te ngakan mau banga kendu i pastor banga por banga shem jing e bha i ong tingi syong ya dwai ong pat scam ngadon por bangi dwai ong ngadon ko ka benta ha naka bible bo blei ukran nam ta jong phi ba kata ka de na Isaiah sa phulai khat phra khat khandai te kata ka batai ba bangim dei bangin pe ya ka pas dengi di ban pe ya ka e ka ba ublei unsa bo phi unsa the jing ku phi hapdeng ka rish yap lane ka duriau la desert hapdeng jong kita ki desert jing terkhong ublei unsa the jing ku phi ka kran kum ta kan kata ka khot bible ngam su thu kan to ko por dei ong meditate ya kan ni pusan ba nga sa su thu hi te nga meditate nga pusan ba hi ta si taman bale ya shrum shneng ru nga meditate bet nga kran be ublei namar ba kadon ka jinget phi ba kre sang ne if you believe in yourself ada phi don ka jinget hala dia dai anything is possible te mar sendep college kum tu nga namar ba ong IP kala dai kapor bangan kersyane la dia nga le join no hakedi skona arjar khat nyo por bangan le join hakedi skona kata ka confident ka jonga ka bangal ayo na college ken khamtam e leng ba ni te babu ban na kino hikai jonga bar ki parlok ki jonga o kala ka scam ha nga snow ba kala scam ha por banga poi hang te nga kendu i Sir Brian te nga batay kanya ka jing im nga jonga kumta yung to mele ang ali shim be ka session i ai lat te bangan hikai kata ka di ka practice teaching mo sino nga lej be nga yeng be akhmat khana class 10 ngam paju hikai school menuru kasuwan kawan be takasap ngam tip rena kasuwan kawan be takasap hikai tangba ngampat scam hiru do kata bon ong bangan ne ni kum tu ka jingkeli ka ba phikeli phi la kha ne phi banong ngampat tip hiru kum ta henry kadai ka jing yalam lenti pat jong Sir Brian yang anak kapor kan bat kino hikai ki badan hang tu ki senior teachers ki barang dan hadu mentaro ki balong hi kita ki bash mul and ship lani bapen wandur yang apat kam uno hikai kan hang ta te nang ta por bangadon hang te idon iwe ino hikai iba keteng Miss Magdalene daya thu khana kata la ban ong tang basi thu khana la si ya thu tang ban su lai sa namar bun kinum ngen Henry por bangayeng kumta ngaju tip bisit pet kti te Miss isit pet kti te ong ngau mes ngasu bisit pet kti ong hoan me ngam ju mlien than me tu ki kam ong ta nama ngas new box dang apet yo mes new box so me yo me bhabok ngam tip yo me sosi than ngam bom nget kita ngam ju nget tepet se jonga andal apet ade yong te nu khana to yong dan lai teli ki ban saja hajing im jong me ka we ke bam kasamla ke bam mi i du bentakan se i ya me to ke baar kadai ka jing pang jing stom ka me dan mlele men sakya tamba men haban sim kya le de itip kum nu ngam tip hiru ngakan par itu khana te ingan ang join nang kat no
Kebalai. Ong te nu kena te bola ada kerku sisa. Mem duk kam duk jam ram me. Men sab long beriu man beriu tang ba kapisah kan umne akti jom me. Namar men selong beriu pede ba hak biarap iki we. Tang ba ka kejing kerku kan sawan me. Kita lai teli. Ja iwe hadin iwe. Kat nang ya ki por. Kalong ani ngalong kendet te baka ja sisa. Bat kata ka boong ita i pastor hi ha kata ka dekat Bible ka bala i la mention ka ja hiru kumta. Ka jing im jong pi de ya tu kana kalong kum bala thok kot ne bala dep thok te. Kalong kumta. Te to hang ta ha ki dis kona ka e sak pat ka baja hang ta. Ngalong sisa bala dan bong mar sendem na college ngalai hikai ngayo experience hang tu jarang khat ha ka tu ka sendem ka sarkar ko ong bala day banle DLED ya ki in service teachers da katuka NIUS da pi mau te nga bangala don hang tu te nga apply nga hikai atat master ru ngale atat na ignu bat nga pendap lut season pendap hiken te experience ru ngalayo jimpuli DLED ru ngalayo mi si MTED first batch to kapor kerwit ini ru dap satu dan ai ladap te how arja khat khandai pade namar bang ong 400 scam te bangan dan be hakani ka kam hikai tengah kedat lenti syo ken sipor ngalek ka tourism ngalong kum tour guide te hen man ong namar ngabo hen man kum ba ong ai phiu di nong lam lenti ya ngai ajan baham baru ong lek no so no tour guide de pla that hikai enjoy ba sang ben tang ba por bangal tur ngai namar ngapa jusang sabar go hati ngakendu ki beriu keleng akendu na US ngakendu na England long taken akendu na all over India Bangalore Chennai kat bedai kini south ne north ne kat bedai ngakendu lot ki pujat beriu te nga su thu ken ki jat beriu ki bakum nu ki long te ngalong ko bapuli pun man ni ki jat beriu hang tu te nang ta pede ke ka pelong yang ada baka benok men sim kendian kadai por bangai i yakini ki khna fi sini sang nang kondang mo maki kili ap masi ap belang ke school ke tei hang tei kini sini ap masi ap belang teng asyik ya keren kin bat ki te ki thu khana kin am don bala ban kerja ni kapen ken mau yang apun man ni ngaru ngalamat hi kum ni ngalamat ki batai te ki jing e ke baki ki siam teng ong teng ngaru ngalamat te ki dan padru ki ong ni ngami su thu relate school baki hikai da pareng eng ngaru ngalamat kum kata te kadai be ka jing syam jing mat ya ladi ngasu thu itu ki khana ken ki badan satu teng ong ti iu bangadi banle atau kopor ngam la le ban le ru em ngam la ngalong tong tur guide ngala ban tong sukren khana ladi bala ban syirap hiru kendian sot na air na hai jan hanu nuru te kum ta ken kata kalin ti ya ka jonga ka wan no covid no pade ha kopor covid pade ngaklem pen bijay hiru ya kapor kum tu nga involve bat ka way ka kenhun ka boong ka rural hinyo trap it ha ka bangiyo ban mi hi kapor covid ni kham song yeng hi por covid te ngia yarap iki breu keleng ka rikasi bangini ai khau ne ki jur ki jep ne kum ta ken te kani ka wan kata ka mensim ban yarap markel liang la ne ban no senyang ka wan te tu ka voluntary spirit mo syad ong kawan ken kasai ken te tamba kata ken bong ai pi kani sembai em la bet nado po kadang school hing mani kum ta ten nama hing mani ru ngajubut di pastor Ruben Porbi iseng kani ka reach ministry ni silet damit ni PB tek puan kadang khat san khat rus na melajong ngala bot lang ki sidon ki khana PB tu por ki badi dan right ki ba kawai khana lele ka bas ngo sajmat ka basusen ai na basen ai tam ka long ba iwei khana kan thai badang tang khat sau na khat san snem bisa di ka kemi kum kita ngi lam ha kerta dang ret rong alai i ken kita long ngasu thu ken opleng ka buan ha ke jing huri hura ke jing duna ha bede baki khna ret kamdi tang hang ni nga thai kamdi tang ni ban pek ngapek keleng sadong ka perthai baskem keleng sadong ban nga thai kum phi unoi hikai ban yu i kata de kala de ba pinhap yarap ti ki khna ban nadu dang ret ban beli ki ni ban pen kersan lem ban pen wan lam ki shkhmat te tengah kwa ban ya shkhmat kawai ka dei fi ong mane bun sin
rural. So bahasa pun batai ki beriu ketukar rural urban ya ki perlok jongi bapet ya kani. Hakabede bakani ka rural but urban setting. Hmm. Ladang ikran ya ka education mo. Namar bangalamat teh hasar bar hanong kendong kolong kumno. Pi hasar ngila biang ki facilities bon ngila biang nuksa kumpor covid ngan ai nuksa kumpor covid. Sasar ke ya de online kelas. Senong kendong pa. Kana miat. Kam ya. Kana miat. Kidan na pedeng jungki le kidan ki kena dei pengalak ban chukan mau. Kidan ni ki ong kin hap le kirai ka mobile saklap. Oh, haka ka school haka bang yo posting ning kong haka government school kan ka raiba. Por bang apoy mga bomdan na no. But kadai ka school ru bala sya ying ja akum ba arsnem kamdan no hikai. Kala ka school kam ikop school su kala long kum ka sem masih sem iu la kilabun su kinyut kilabun su ki bilor kiat kilabun su ki duma kilapun long iu ngam tip su ang tu kan jaka ka bala jak liab ha ndai tang ta hadu ka brio ru dan man sukan kam akor no kam long su de ka school tunum rum dan kini ki sanyum ru kila he kila par kini ki thiet Ngamla suthu te balai ba kilong community kini ki school balan chate sha ki than nong kendong te balai tang hang ni ki ni i tang hang ni bete shani sha posor chate pat ngimpet namar balai ni i kum kino hikairu kile se ki badan mentan ni pe ki no hikai batrai sarkar khamtam ki sarkar kindan shani undan do no hikai bat ste te kadai ka julong hiru kumta ka long bha hiru hadu mentaru te la da kali shoy ka school pat balai ka long kum tu balai ki jot ki pra kini ki government school senong kendong mo kaning ko baning kong manu ba pa hikai school hang tu baning kong do ki hidei do hikai ki bakum no hatu ki di ki no hikai ki ba iet ya ka kam ne ki bom iet na phi men shwa ki no hikai ki ki badan hukum ki school men shwa ki don ki ba shulet tang ba ong men yo kam shu do ka wei te let kam hikai klem da iet ya ka kam klem rodan ka jingkhot pi le katu ikai mane bang nyawan biang satu shaban baning kong Satu baning kong do. bang kali fi Hoi. hatu di ban khan em kum Hoi. hikai la ni long Hoi. kanu ka kam gen te klem don kita pi long no hikai ya ka jumut jumpur khat jong khna ru phila pensniu ya ka future phila pensniu ya ka yeng ka sem le jong ka school le te phin sumar yu hiru haba phim don de to ku onoshem phin ong em ngale nga suwan tang banyo tulom dei balehi ngan spend hang ne kata ka de ka wei ka baar ka long ba ya ki grant mo ki government grant school grant hatu fi utilize hakar kom ka badai ban utilize ne fi tap supply ngini keren ben ho mo dei ngini keren ben kum badai ban long hatu fi utilize hakar kom badai ban utilize ne ka ja she kata ru ka de ka wei namar ka sarkar namar phi ting nga por bang apoi stay em shwa bangan kedau yanu nga kedau be shoy ladi bat ngan haban kedau ya ladi hiru ti benta hot ka gran sarkar kam dap mo ba kris ngan dia thu hok ni phi kam ju dap hiru namar ba kat kum ki jaka kum sti shathan mo sadam le kat jur slap kat tenum ka ai ka pe teng bom upria teng ka rong ka ba phi nyat menta la sim snem la mi so pailen biang kam ju kam dap hiru kan tama ki don ways and means ki banga ngalap ya ladi kan ngale something kenya kata kamdap ka gran le no problem ngam keno ai ka sarkar kade kam ram jonga I will take this as my own school longan shimbet kum ba kade ka school la jong ka ownership la jong a shimbet kum ka yeng school nga dei ba kres ngan thu ep kan ka jing shim ka jong ai ka school em ngam ong te ba kade ka school nga ong kum bang shit ong lupau ka si jing yu la ong pa ka yeng school ka yeng ka baar nga penlong hiru ba kandai ka yeng ka baal sa thi sarai ba kan kai ka school em ka penlong be kum ba kadai ka yeng ka plau men shwa ka bom dan e ru em na lor kata bang batai mene ka dur ka dar ka school ka plau ru kadai ka basok khru sok khram ka kti ka bom dan jing thung jing tap e menta da ki sentiu sudah ka long be kum ka yeng da phirong ka pangat pi don ka tu ka jing sultanat pin shong tu ti ki khna ki ju em te por bang adan sate te ngale kum ta ka ni ki khna nga ai bakin long ki owner jong tu ka school na ki khna she ki kemi ki pa nomor ngamla ban kata ka de ka tactics ka jonga nga kham target direct ikemi ki pa ngat det na ki khna she ki kemi ki pa suki teng ya thung ya
Nomor kamdan fencing ong ngai chalo birthday ngam ta si nia thung ding no nomor kadai sikha nga ko celebrate ta kadur khnang baki khna ken kan mau te nga ong sikha jong phiru yang in ni thung long ngile kum kita ki activity ka persultanat ken ki khna te ngia thung ita ki forget me not ngi thung ita ki sentiu ki ding bougainvillea tu sentiu ba yu kum ban long kum u khilon ngapen wonder bhai kata school menta kala he long kila san kita kijing thung kila wonder ken te lada fishim ownership kumta te ki khna ru kila shim ownership lang te umjudan shu menu ban wan di kiat ang ta school umjudan shu menu ban wan pen long tamasa ne ban penjat pen pram ju khamdan shu te ki khna kila shim ownership hi ki khna tang sudan menu balik rong hang ta wan le rung ma school jugi kila ong gi khna wajili rung school jungi yo philit penjaklia tam si penjaklia yan si thu be isa te kila kran hi ki khna kila le ngam ju ong kila le ki khna kitu hi kila long kinong sumar te kum ta suki ki kimi pa ki kendit am kadon ka shock wave Dei. hasnong atau kadon ka shock wave hasnong atau ba hadu bang ngamat te kijing kan ngamat de kijing ba kres ngani thuok ipi kam dei kata bangai thuok mata kalong ka balaya ka so bala smooth ba am henry ngamat de kijing hakapor bang apoi stay por bang persang ban pen bah ban ne kini kitai am kadon hi kajing huri hurana kasnong tha kajing perkhat le se ban ong de yo scheme ne namar ba ngale through crowdfunding Temut film pendon kam syu ya katu ka school grant ya grant. penan kam Dan lang. kam dam kum katu boleh melak ban le kum katu hapuk kibun ki school senong kendok. lah benne tambah long katakan hatu kepuar long adan bok banga kendu komikong iba majau kong badam i way perlok jangau nishan ki so ki ong ngin le kum no ya kani ka school ka baphi dan will do something about it ngin le te jung ikong badam bad itai kong iba ki wan yu kejat hi te sa school ki wan pet te kalong kum no ai sang sat te pen khanaru kam long su te la shu le bar kulumar ki khana am to ngidang stick be itu ke jingkeli mo ka baphi ong phi mane ba balai tu ki school sarkar ki long kumta Ho kam kalong kum ni pet mo. Ki inspector, ki den ki inspector jung ki school. Hatu kala dei ka por jung kiru bakin wan ban pet gini ban ai report te kum gini namar. Kilet shatisha ground, kidi ban pet. Shondur. Analyze lani pet pertu ba wan ra biang pet hakanu kadur kila ban pen kala te kum ong fi menta. Pi shim ownership na ladi. Pi Kenya ka tu school kum ka yeng la jong. Ti nang ni ru di ban pet kenya ni na po ai. Kamla banong na kani ba ngisong na ni na power center na Shillong. Lesip ka wi ka di satay. Tingim tip syo kay bajian ng tay ngingitip tang bajahang ni. hot hakabili bakta banta idan UAE babu bras ibadi coordinator jong ketika block hantu school ke bangah kai mga tisarai ba menswa ijuan pen ya kata ngamla banan ijuan pen ngiju sender hiru bat ngiju pha hiru sa ka sarkar tambakat bakin sanction dai ka scheme menta kadon kenika education mission ke bangi ong kat ban sanction ni katu ka simpor nang ta de teng pede kapoi so hakati joki contractor ki government contractor te kitu kim wan pet kim wan sasai ngala ju phone tengi king ong wan pet ngila ayo ti kenika list bangila ayo kenika grant mo hadu menta hadu bangami mga ruk hamwan pet ti wei ita i banga keren padi ong bangin le komnu kin ba ka sarkar ru kam ai pisa te ngi contractor gin wan pentre komnu ki ong kumta te ngam su thu kata ka dei ka jingya tre ka jongki te ngan muslia than ru hadu kat no hi ken te ka adei ka kamram ka jongki te men ha ka tu te porba mi news komni sa phang jonga sa phang tu ka school te kilai poi phone hi ken namar ba adon nong pen ki khore ba ble ka tu ka school ka long kum tu ka adon jing nong pen ki khore ken te kumta tamba kalong kumta ka suki bantre kam he ngamla bangan kedo kti yano kadon ka jing suki tre kam he ka ba mla ban pen poi ya ka badi ban poi satu te kumta ken long kum u chief education minister jongi iba la kemen rembui in batai mo mentakan day fourth phase ne third phase dom baklanga haka education mission tambah tang ka phase ka bomenswaru ngatrai kidon ki school ki bompat dep Kemudian dang bun ki. tangbun Tito ngin yan os kmat
ngak syobangan klet CBSE na ICSE ngakwa ban kali namar beli ba ngai i menta kini bale embus menta namar hakini ki tayo bat dang syo result ki kena rumo kidan ki baong hana ba ki yaro bha ya kata ka CBSE kidan ki bero ICSE di mentali komisioni le ki school kuma fifi pas Shillong Public School ke di ICSE ke St Edmunds ke di ICSE hadi nanta Point Mount ICSE tementa kini tekila long toh kila syong syataki liang bawan nepo Delhi mo tementa pat kini ki school ki bangidan kiwi pat kiwi kila ayat no embus kadan ka mentali ngai ka kurikulum lani kila shna bat ke CBSE kalong kumno memang ngapit tang ki textbook ngai keluar te hak beri bat kata namar yaladi te bangawan na ka school ICSE lo nga kham suthu khndiat ban penya pher bat ke embus ya ka bangladon kan to inuk sai we ba ai berit tammo por banga late 11 12 ha embus kadai ke ek banga ble lepa men school class 8 te ka mut kani tang hang ta la suthu ba kani kala dei ke bala dep khamya chakmat kani hang ni berang sadin la bon ong be kumta te ka mut ngi kren ka syllabus kan hang ni te la dangi kren ne kata te ka long kumta bat ka pattern hiru ka jongi men ka rukum tho rukum jubab e jingkli bat ki jingkli ru kala pher men ngi khamlong mo objective hang ni kalong mo descriptive badai ka we na ta kidaw por banga poi ha embus nga struggle ha ka descriptive nga khamla nga dei khamlong bet sebak bet kum banga long ha ICSE nga ai bet kum bakade banlong Argentin ka mut Argentin kum ta badai banlong jubab kum ta direct to the point kat ba dan hang ni pare hab ai masalah hab ai Islam tu hab clear jing clear shwa te ngamla te yala di mentapat nomor pikli ke embos bangah hikai hakani ka you embos tinggal lapi ki jing e hang ni ru hi ngam da isu thu than nomor ba menta pikalong kumni nomor ba tangani keren support bangadan haka lower primary school nomor mentang adan haka upper primary school por bangadan haka lower primary school por banga join si Sharaiba kadai ka khasi medium ngakhlem tip hiru bakade khasi medium hadien ngatip ngapen kala English medium te tambar ladang ale kum ta kamut pat bangan neglect ya ka khasi ken namar kum ong ngadi ubri uba ye ka culture bar ka ketin ka jong lajong ada nga su thu bat hang ni ru kawan ne kata ka rural urban ma bat nga su thu bakini ki khana ki dang duna te ba kibun plat ki kot te haka por banga hikai hang the ki badi da English ki bun ba ki kon bar ki kot khasi ru ki bun ba ki kot ki bom itu itau kasi 1 ne kasi 2 ne ngi te men sha pile Edmonds em ngar uju kasi 1 kasi 2 ngi tip tang kum ta hang ni itu itau re ngaklem persyang hiru ban su thu nga su white bet sharot nga su ngaten sat hi bet da ka badai ban ten sat kai bang ayo na ICSE men sha nga sna hi ka syllabus kum tu nga su incorporate ki kot ke badai ban incorporate ngale hi tambah hatu kupor pade nomor ba namar umdan ba budin te kata tang umdan ba budin tangan ne hi kat kum ka jing hap ka ni ka jaka kat kum ka jing don kam ni ki kata namar kitu ki khana por banga poi ngasi Sharaiba bakin keren ketin so ara ru kim nang keren ketin southwest baik ketin snong ngaru ngam su thu hiru kim su thu nem no hikai kum no to menta bat ngi ngan kadan ko menta kitu ki khana kinam dan slam shate kin hap wan shani menta ngai iya ki de kila wan sa shani teng da jing is nai ki mat jing e kham tam ban tho menta katuka ketin paring long bakal adan katuka kot mo kin hap but betang na ka textbook te namar beli da ongi ki bakin hap mi ida naladiri kalong ko ba namar la hikai ki ban bam den det te la hikai te ki bakin bam den det mentau no hikai lada fipet ya kemtakin ba ngai fi lada fipet ya ka answer dei pimpet je bo ujubab kum no fipet ba pikwa ban yo jubab kum pi ai notes kum tu hi di banlong ndai nga ngampet kum ta ngapet ya ka bu express te tang balong ngapen bet ken ya kata bu express ngapen bet ken andal adap nong tu te ngapen bet ken kani em kan ka badai ba pi jubab pi ka jing temu ka jong pi ka jubab ka dei ti tong ngin hikai no kum no ban express te ngai hikai ken ya ki
mostly practical namar ke English ke boong pi dai ngasu thu ba namar ki khna nang ni nang kendong ndak ki lawan sesor ngarwa syamila di kum ta te bangala poi kum bangai thu pi mane nga te bangan kren ne bangan tho ru hi ta ngale kum nu ngahikai ki khna bakin kren English para maki ngahikai syo kum nu ban kren ngahikai tingabu competition ngabu challenges ya ki khna sya thi am ngala hikai bet nadu meet and greet nang nadu nang ta ngala hikai lut nang ta syo ngasdang ya kata ro ngalen pada nak kidis kona por bangalit ningkong hanti ha kidis kona fitep meet and greet di kuna school yang ngampalong na hikai good morning sir nang te unang de ban keren usu tenat ken te ngaru nga respect ya kum respect yang mar keliang te kumta kalong meet and greet ngia keren ya khana bet te kumta ken kata ka jing keren jing khana haba pi pulut por baki khana kisan ken lada fikiran nak tin khasina fikiran nak tin English pi san lang ken te kumta ngabu ki kelas la kajong ki khana bangan keren nak tin khasi ka don kapor habang ai thu khana namar ngaju standard bang thu khana ha kapor bangile ka English pede nga pha puli shwa ningkong ngan sa hikai bat pareng bat khasi nga hikai lang dadap nong tu pede nga pha ak te ka khamsu thiet bha ken ha ka jumut jum perkhat ka jongki kalong umta Pilih syok menu. ngai thu khana shwa To. ngapen i kakot ngai thu khana ngapen i dur ngapha puli ru yaki dadap puli ngabatai ngong te batai ka jing suthu ka jong phi te dadap nang tu pade te ngan sa kelum ken mo ngan sa samurai se ke barakhat dadap nang tu pade ya ngini mi sabar ngini ak drama no kani ka house kumna kani ka jong ka topik kat bala ya kani ngaken mau ngale bat por bakiwan kini ki social work department na St. Edmunds College ha ka jingalam lenti biang jung iba buburan Dolph lang sti ki don taki khna ken hang ta ko por kham sim long marway sho ka taru ka dei ka we ka but kin haba fidan marway no hikai phi persang mun collaborate ken mo ban trai ken te phi ka jingi trai lang mo ka long ka bor te kum ta por bangi don lang ba taki khna taki lai hikai kum ta te ngi pen ak drama ken te ki sei ki sap ki jong ki te ki ka bangi mla ban mudur ki baki perkhat ki sei ha ka por baki ak tum tu ket te dei kum ta ken ngi pen long confident de yu khna ngi pen slur ban keren ban sei bakla keren English um le ngi pen baik pada ski Ade don kam mengini pek bakin Don kam mengini pek. kin long kitiki ba keren pareng ki ba tebet ditang bala penbet yaki ong te. Damar ba kadang ko jinglong ke jongi ngai i what hapok ki college ru mo alap ki college na nuru ngin dia syong dei ki syong ki kena ki jongi ki kena kasi ni syong para kasi be. Te ki Manipuri kin syong para Manipuri umizo syong mat mizo. Te kim syong kle te long da fi syong kle kum ong fi bene kan mau ba filik tourism. Te Haiti por filik tourism fi yo bani kenduk ki bon ki bri bawan. Te katu kala pen hikai fi ban pen yar ka jimut berkat te. Te don kam kum gitu lagi hapo school ru. ha school ru te ba bakadai shisha ken kata te ka exposure ladang ikran ti shathi sha raiba ru kalong kum tahi lengba kita ki khna St. Edmunds ki wan so ki khna na Williamson Sangma University ha ka juk por ka dei biang ha ka jingalam jung baburan nol shibon ha ki wan por bangi inaugurate ka ni ka living library ti ki yo exposure ka ni khna namar ki dan ki Manipur ki dan Mizor ki dan la ka jong ti ki ya mingle around be long ki mur ki khle be ber ki khna ki kren ki ti ki san in ka jumut jum perkhat ki te ba kendong ken namar beliu sa nong kendong ngal sa ongai pi ki khamlong sa adien namar ba ki sakut betang tu ti perthai jong ki ngani thu ipi por banga pois ti sarai ba le por banga keli yaki ngisa hakari ayu ru kimtip benai yu menta kimtip tarik yu menta kimtip sari yu rikasi kalong ko hadu kata namar bamdan exposure network ru to ko por mdan te menta te nadu bla yo exposure te ngai kala pher ken Katu ke school ba fidan fi. ka school ka snong ka thau bro mdai tang ka school mdai tang ki khna Dang dan kini ki shnong le si ki shnong school ki ba le si shnong kandong ki dang dan kum kitu ki jing e. dang bon ba ki school ki balong kum tu ki no hikai ki ba mat jing e ko mat manga ken ang mentang akren nam ta jong kiru ki mat jing e te ngatip ken ki bon ba ki don ki ba haban ya ki jat da slap le te pin haban kam ka wa ru kum kita ru ki don ki bon ba
Kayar bah kani kapang tapi ba Chris ba nomor ba kadi ka kam school but kadi hi kam tam kam go haki government school ngi ibon ki jingduna te. Private tito ngalak benong aku Private kom. somehow dang biang. Tito, kamut kumuno hikai ke jingmut jing shempang. Kamut yu ke jing shempang. But kamut yu ke jing start. Hoi pi ban i keren bet thik kat kum ka jing shem jong la di te ka jing shem phang yang hi ken. Kalong ke ke bang amat hi ha ka jing im jong la jong experience ben. Ka bang ngam yo hi ha kanu ka kot ru. Kata ka dei ka jing shempang. Jing Jing start pat ka jing start te nomor ka dei ka ba phila ban lum te. Phila ban lum na e ka jing start. Ha ka juk menta te phi pet na ka kot ru phi yo hi na ka social media ka technology na ru la ne tang mong shu shang bat phi kum ni ru ngala lum ka jing nang jing start. Kalong kum ta ken. te sakawai mo babat scam ngai I menta ki wan sakani ka internship mo namar boleh ba ki school kila sedang menta ban sya perunglang hapo kani ka NEP ti ki ong hana ba internship ki wat internship kini kena kila sedang ban wan sya ki school ngam tip kila mat ni am tambang ki bon ki school ngai I nga hapo sor mentali ki wat kini ki kena ni ki college ki wan ki ong ngi kwa internship ki kwa tang ban syo ngam tip ka di certification ni ka di ai tang hakaliang jung phi kumuno hikai Kalau ajudan ko por sithi syarai baru tu ko tamang alami tu ko por idan iwi khna na sociology I pulih hali dikin nambak lang iwan internship kum ta bong phi tikinle kumno ba de kinle kum nu te kapor ko balingkot ma te baki ki yo ro te Makiyo- mata ka song pede ken mata kata ke internship ke jongki hatu ka ya dei ni em ka subject ka jongki te to lada dei mga ngaong I lada dei mga em ngan hikai ya phi kat kum ka jing ya dei batu ka subject jong phi mata phi ong pikiran ni ka sociology ka mo pikiran ni ka society ka imlang salang te kan ngan hikai ya phi ka ai ka banga ngaman ila dia bakum no pin engage ba kani ka society ngan hikai hai ipor balingkot ru ngan hikai hendai lada phi shu one internship phi mut ban le kum no shu one tanga school pin hikai school ki khna te kam ya dei kata te kemut phi dei bo phi pulih BEd ya ite hawai ka ya hap kan hendai mentar bakadai kan ka vocational te bo ong phi ka NEP katu kan ki pha shikini ki school mo ngai I kidan ki boong o kila pha sakta ka school XYZ kita ki school ki bon kim nang ban yat kum kani ka internship ban program kum no ban shna ti kala pen ya kino hikai ru le se kitu ban kinwan hang tu kin le yu lada kata te ya kata te ngan ong be ngam ong bakadai ne bam dei mo hendai ngong la ka syong ha ki nong yalam lada dei ha kti ka jonga kum baki wan kini ki khana social work department maki ka wan ka dei ka field work kam dei internship ka field work for 1 year kat bade kitu ki wan slam kan ya kitu ladan so dau ibabu randolf no hikai jong ki ba guide I but ha feel pre dan so mga banga guide te kadan kata ka jingi trailang te kamentoy ke ni tu ki khana ke experience ka jong ki lada uni khuna ashuwan tang ban shiyo iti certificate ban internship te kamentoy ti kin le kum no mentar bandari kum fi mentar u penong peniat school pin le kum no bandai kum nga ngan penti kana ken ba uni khuna on demi nang ni un mi thali ken ngan penti kana manga hi te ngan penti kana ngan pe hi shwaban wan ru ngan kli hatu ka subject ba jong phi kai dai ni em ba kani ka jeli ka jongi ken ha ka bade bat ka hi kai dagla da kami dai dengan ong ngatrai ke bahangan ai suggestion pa ba philip chata lada kaya dai ka biang lada kami dai te no ki hab wat mentor ki hab wat no kai te kalong ki ka ba ikin ka ba shitom kin kasitom happy long lada dai kumbang adang don sethi sarai ba ngasa satu namar ngasa bet satu lada ita ikna iwan tengala akan ban mentor I nadu school ne shabar school ne ngan budin beken andai shani shasar te ngatrai ngam tip kan long hadu kat nu kan long effective mo ti to CM guidebook ini lihat non to mentah mo penye mo pe ni ikna kelas 11 pe nga ai bang hai tanak ta garu ildi ngalamat itu mo kilale aku no ni di kilawan ni mas nai ki batmai ki page ni shalor ki page tu tengok ngatip kadai nak katu ni di na textbook tengah buat mentah kendiat na figen ya tuat jengmut alor ngan isu tu hok ning kong ngam pat jupet hiru kata ka CM guidebook tang ba
ngan sipen kan mau IP hatu ha kapor jengi macam dan guidebook se Dan. Dan. try hadu kan try ka jing pair kan ni ba kata Ban kan mau ba du ta ti kang tu kidan ki worksheets hadin nang ta ki sample questions kidan tetang kita hai bang akan mau ti kum ta ki shit reban kat ni berban ba ki bon ha jing kli nak kendong ke cerot lapload ki multiple choice short question long question don hang tu te namarang bangawan na ICC background ngi kampunan kam guidebook menshwa ngi jenjar ban yo hiru ngi pen kam beda ka textbook te yangi la hikai ban mind map hiru menshwa school katu basna Hot. la kajong ki points hot ban te bangilong kum tu namar ba we learn in a hard way mo in that way banginang ban bangin puli hakata kadur hakalenti ke bakham cuat ban wat ya kanu ka jubab la ni kanu ka assignment la kanu ka project ka bangiyo ro ka di ka bae ba mensual lingi da pelang ki kod da di bayo assignment project ni kap komentar te kala suk tengi pe lada ka persuk ha ka babha ka biang lada ka persuk ha ka basniu ka sniu kalong kupta te bangan si jubab ya kata ka jingkli ka jong phi hi te kalong bet ba kani hi te ki babun kat kum ka jing suthu ka jong aken ki babun ki no hikai ngai kim appreciate kat kum ka jing pet ka jong bun kim appreciate tambah ki dan pat ru ki ba appreciate te phin ong kum no man ta ka badai ne ka bom dai namar gin ong ngi shanong kendong te damdon kani ka CM guidebook te ngi la phiel te ngapan ngong ni mentale li phia tho matric arsien te phin phiel li yu hi te kala suk pi la menta sok chu te ka syong ha ka jingjit ka jong piken tamba phi ba kres ka wei am ngan wan biang sini ka benta mo ha ka tu am ka mut phi puli London takin pi kalau ni wat scam nga siap hanga ken ni kwa ki brio ban mi na kani ka jela jung ni dei dei tang ki brio ki ba start ki brio ba shempang ber ki brio ki badan ka jimu chu khat ka ba klan ba ka ba ki yo i dei tang ki yo i tang hang ni ha po ka jela la jong ki yo i ki wei pat ki ja ayu pi kani hang tu ngin si wan pat kalong ka jingkren ru mana kani ba kan mau ki tho ha po ki ko khubor ni la sedang duna ki ba mi ki IAS nang ni ki IPS nang ni ki IFS nang ni lani langi kelum lu UPSC te hapo ki NDA ki CD ki bale ki wei ki exam ba per ngim dan te ngile exam ru ki bun pring jung ki ombe kamau dale exam le da clear ki da apply kam pile omno exam gi shwan kai phi ni syuan tang for experience mo temen pendep temen ladep siu kemut ladep siu lali tho exam labiang da pass fail melile ti hatu katu attitude ni tu ka jenglong jungi gil adi ban weng no te ban ong ban nadu ki por school de ni hikai ki ban puli ko ong fi ban hard way ka ba ba ti kadi ka bentaru ko ong fi le sedang bit nangi sukai manga kumunoi kai ma phi le si kumunoi kai ngin ong ni to hatu gal adi ka benta jungi ban khniat ban puli ban wara kita ki kom hikai ki bes bagi kena rukin sutanat pi kan ngam jeliu te kadai sisa kata bangin hab ban weng ken kum ya kata ka jumut jum perkhat ban ong bang ngi sulet tang ban sulet bang ila apply la ni sulet kai ngi di ban weng hi sin balet di bandon hi ka thong ken ngai la jong hadu mentang rang letang arteli interview ki kam tang arteli hiru ngapas ngampat julet ki ngampat ju tab MPSC ngampat ju tab ki ru namar bang apet bet ya kani ke bang adi ban let ya kani hi ngam tre ban muslia ni stai na bang astu ka sab e ka por ngampat julet re te to kumenta ba fi ong kum tu te menta ki badan sap mo ki badan talent tingin le kum no namar menta ngai i ka kami ka tu ko entrepreneurship te ka kelas ko commerce tengah i ka dan entrepreneurship te menta ngin le kum no kini kena long kalian kena beransam skills ni ngin ai ayu yaki ladang ikren ya kata am nga pet jadi gini ki kena menta kilong ki bachelor bah kilong ki bachelor hadu kata fin dapat ki labon ha gini ki pop up sale la ne ki efficient gini ki kena ki shet shna gini ki kitchen ki shna you ki shet dim to tem dei tang kataru ki don ki bala puli doktor ru hendai ki dang le ya kini ka entrepreneurship ki di ki ngap ki lakadong ki namar ba nga i kadai ko ong kuan raru kat ngalong asu ya hap ken ba u
move towards entrepreneurship deh, which is very good kan kabaha ngi ai option deh ki khana puli hendrai to phila puli phi suthu bakani pat kadika sap ka jong phi te biang ti kumju ngan wan biang sha nong kanong ba pe ngakwa ikini ki khana shnong kanong ki kimi kpa bakin suthu am haba ki pha school iki khun wat ong ba kini kin long doktor kin long engineer kin long ni em kan sakala tambah ailat iki bakin explore ailat iki bakin tare shini stai kan kum bangile mangi hakanika project ka jongi ka badai living library ngi ailat iki khana bakin draw ngi ailat iki khana bakin ithu khana ngi ailat iki khana bakin shina jing shina ngi pen su thu ki khana bakin ringap ru ngi su thu ngi pen le drama ngi pen le bon ha ki khana bakin explore ken yel ki kitu ki benta bakin i khnang dakila he pade ngasit ong mo dakila he lada pi phai biang saka rep karyang ro phin nomlong unong rep uba bom nang bom start re unong rep uba nang ba start kan phe namar bele ngim don kam si ikinong rep klem nong rep ngin myo bam te henry kum ta ken ngi di ban su thu ken kini kinong rep pre kin nang ken ban apply scheme kumno bakin hakade ka thiet kumno ka market kan long kumno kin su thu ken kan long kata ken ke di ka jing nang jing start ka ba shisha ba phi apply te ke ba phila yo na school ne na ini kan ngut fidan hani na po katuka living library mo living library ngi don tang lai ngut manga ibadam badi iba ti kani te kam dei ba pia samkot kani di tang activity be kani kam dadi kadang ka ngidang le tang hang ni harai ba hi ka kot hi ti o i la donate na our library tamangi kham da bu buon than hadu kata ru henry kadi pat ki activities ki bangi ngile to kani kadi ka grant actually ka bangi le kadi ka conservation grant ka bayarap da ka green hub x Royal Enfield tingili ban pitch ya kani grant sete spur to kopor te ki yo i ka idea ka jungi ka long ban penne pensa ya ka jingnang jingstan u men berem kadang ba kan you kan hiar pateng na uni urang ba so samla saki khana namar ba ke balai banga sapoi le kata ka project bat jong mana bru kadai bor banga poi station rai ba tangai ka jingmut jong ka snong rai ba ru kim tip show ka khana ka bodan hang to snong ru kim tip show tingi pen em biang e kata lada film itu saya ladi te mo pin sedang na ken te kum tang ngahikai ki bakin itu saya ladi ka keteng jongki o ka keteng snong jongki ka dei ka snong rai ba kumut yu ngawat na ki temen ngara school ka dei kum ta khili le homework de sieng ka dei em wat chu ka jingmut jing perkhan tetwat chu kan ngongi kini ki khana te ki let ki wat chu te ka don su khana su snap sings em ubdei u last man standing ubaya khun ye ka ban lait lut na ki British India minshwa te uyap hang tu hasnong hi uyolok nang tu nasnong uyap hang tu hasnong hi te men hakani por bangi inaugurate ya kani ka raiba living library ru ngiyo ban display ka talwar ka jong uru ka don ha trong pleng haki ki long yeng ka badai ban sumar hi ken te kum kita ken ki ka penrus pa na em hang ta te ka snong jongi de snong em kum ta ka pen itu te long ka don ka identity te ta kadaw ngile ta ka project kin ban conserve lani preserve ya ka indigenous knowledge ban penne pensa ya ka jingstan umen handai te kata ken ka bangi wan ra haskul padru kumno ngi wan ra haskul ngi khot ya kini ki kimi ki kpa hang tu hasnong ki wan haskul ki hikai moral education ka sneng ka kraw ngam hikai shu manga la hikai maki longa nga hikai handai ladangi collaborate la ngi kenthop lang kini ki kimi kpa te ba ongai fi namar blai ki don ka tu ka sense of ownership ngi sko try kini ki khna school ki khon ki dei ha snong ki jongi but kini bangin kentiu te ngi wan hikai ki I moral education ki hikai ya ka seneng ka kraw ka bodan kam ha namata jonga em kam da dei ka kot lani ka jing nang jing start ka ba long ka bodan kam tang kata ken lani bodan kam tang ban ngan song kum ngan ong ba ngimla ban ong tang kani ngi dan kam tang ka nang ka start tak thok kot ka pulikot ande ka ba kham kong san patru bangin sei ya ki breu ki ba tip breu te blai lani ki ba dan jingkit khli ha ka imlang salang tik klem kata hi pi start so ka nuru ka ijli pin start hoi phla long officer ai phinya kali porbadi om kawang bilar se surok kan mentoi yu kata ka jing start ka hiar dor em hiar dor em ngiu i kata ngiu i hai bon kiliang
bangi iting teng ru ba kibriu menta fin petle I kumbang long shu kita kibriu kibadan ke jingnang jing start te wat ke jing champang rum dan namar mentangan song kali mga nganya kali ngandami ni lentirit we bawan nang tu uniat bet umdan pulit nganiat mga ngakwa banlit stay ngala ai indikator kamot banlit nyo siya kamon utu banang ni ailat dia nga uban na po aru unpek kmat yang nga te kamot gilalong to nganam expect ba tinteng habosyong hakaliru de ubriu ubala phong ba ka kali barem te hatu kalan sei katu ba ong te kan knowledge la ni ka jing start top hilalit hang nunu ngamben ka jing sempang rumdan ka civic sense rumdan shu tingin le kum no pat ye kitu ya kani ka benta ka ba hi batai khamtam kani ka nya akali na marial dir ka nya akali nga ju syam ban ka sngi ngadang ong ye weu khana ba ju le kelas ba ngam tu namar ba blei por ba kadang nya akali ka dei ba ong phi teng ngin keno tang yano namar ba uni unang nya taxi ru di ba kamai udan kam ban kamai uni ubri ru ha ka jing kende ban poi shnu ubat kali kelumar te hang ni nga suthu ba pleng baro ar hi bakala unong nya kaliru long uyang ha chaka bomdei ban yang uni nong bat kaliru ubat ha chaka bomdei ban te yak kini ke banga sudi ban ong kolong ba kumuno hikai finle ngam ong pe mo hasar ngi kam dabun te ka jaka yang bade bani kam dabun ngi yang pe pede ken ka jaka ka bom penthot yanu ken long don ken kata ka jing ket clear civic sense bong pi shaba pin yang pe ken manu badan sadian jong pi the civic sense mental ayap nomor ladan kan itu civic sense ha namar bablei bor banyak kali ru kum ni bat da ka fuan te uyi passenger ka kali tering ni ka siliang hang ni passenger nang tai tu sangai kelumar ngadang sian nang macam tayo nga yo tanra iwi skuti ba itai skuti kum sangai kansan namar bota u taxi sangai kelumar kan te poi siya basu CM poi siya kamai katim poi siya show ya dat bro ki cap te ngasus ngodi ban ong ken ba pidi ban long hi ki ba kit kya kenya kani namar ba phim im tang marwei te hang ni phim bat ki babun te long pedan kam kenya kata ka jing nang jing start de ka discipline long discipline kenya la de kan sedang shona la de te phin sala ban hi kai ki te yu taw khna ong a page ni phi song taxi em phi su thu ba phin hiar hang te phi ai pisal pa no ong ni khnang te ubia la pa de long kum kita ken ki bala ban solve em khnyan kum kino hikai ka de bandan ti ko ba ong fi mentan nala di hi ngin ai no ka jing hikai ka bangila bangin pen su thu te ngila man ong sudan bok kadan we tin nong we catch them yang yo ban catch knas yegi kna man ta badana school ni badana po college ni university ngila ban bat eki ban ong ban hikai tele si maki kila to baki bala khamrang ba kan simporu namar komentani ini ren sanding ngiyo ban hikai te ngiyo ban ai ki sembok perkhat ya ki babun te am ka dalong shisha hiru kum ta ka dei hi bangin ya catch them young kum bong pi tin nong wei bangin de pe na do por bi dang dang red hadu udang san ter long kin sa bud dien kan te ka long kum ta hi shi sarai baru por bang hi kai ni ki khna ha ka bdei bo ka khoi ka suba te ki la le khoi ki la pan khoi ya to ka school ka snong ka tha ru ni la pan khoi ni mi hi mangai la de ber ki khna mi ki dan pa de ki rang ba hi ba ya di duma kawang bam chips kawang tu ngong itu ki khna phidi ban le kom no nai lai ong e hiru masen kawang phi shu tam thap hapla la jong la ni ra ri bodan dustbin kawang no hang tu katu ka action kala batai hi tu breu namar ule bodang rit phi kta em te ti bodang rit i im kren shi kentin ru and the action speaks louder than words ka kam keren jam man bani ktin te kum kita ngi haban hikai lepai ki khana ren te ha ka bede ber ki bahe te ho ngin haban keren naka akor ka buram hi namar ba kila he ngin da keren klumar yo ki thut te kum tang ada dan ka por banga sit song taxi te ngaju ong hi
ba sange hang tai ka baklut hang no hang no ba pi kelut dai sange ang ta ngam so bangan ya kejat nang ta bejengai kan nu kan nur ayang ban sange hang ta balong convenient ya pi mdai yang ngan ngan ya no kejat le kala jan te kai long keren educate hak ta ka dur te la da fisong taxi kan bapli tu kamai tu bapli hak jing yo passenger namar ka di ka jakpo u kende am ukende em te kadi kamram ka jonga bangan ong ba sange tu khmat mele nglawan ke jan kala blok te phi nang ni din mele namar ka blok nam ta jonga te mdi nak daw jong uru Namar kadi kolong ni hin benta hang ni ke benta kamdi tembo ngia keren pang school ngi poi jika jinga keren bangiyo ban mat pi mat mangang babun kam tam do traffic ha Te tambalong hang tu ngi i ba te kum ki briu ngi la ban pen sandur la ni ban ai jing perkhat ni ban hikai ba te ban yalam lenti ba ye kini kumnu bangin ni penyalam lenti ba te ye ki briu namar beli ba kumafi no hikai te kumangaru uju ngala ban hikai shani shatai te kum kini ki rensan ngiyo ban shong ru ban ai sebok perkhat kendiat te sakawi ngala la jan ki klet mane syukain menta mo udan uno hikai ubam dan biet umdan dialet umdan emtet tang bit ba ngade we na kita ngan kali long kumno namar ngela julap kum kita umdan biet umdan dialet umdan emtet nginle kumno kum kita syai ngin berat long ngala ban penistri me la di kan ba ngaru ngalet klaim kita ki qualification hite menchwa ki diskona tambalong kadi ka platform te kadi ka ki diskona yang ka along ka baiseng kuman su ong no kabala ailat ken yang bangan ya ka ni ka jeli kan ladam dei bau ailat kum isa brain kan long nganum poi kum ni am kadai sekadai ka wi kadai ka school ka ba balai i jengai la i jengai ba oi te kum snow hikin te kum nam ta kita kino hikai te ngasmudi ban ong lada phila ban puli yakini ka kedan puli biat kan baha hiru lada phila ya kadi ledu kan baha hiru namar ba pinsu thu ba ke ka ba phiyo nang tu bahikai bat ke ka practical pada provinsia meladi fin sala ban penya pher namar ba kam jukam ya de ngani thu hok ipi ngim jula bangin sna lesson plan take bat ngin execute take balai namar ba ka mood jong kena ka change from day to day ka change te phi te fill up plan ken lesson plan hanre pinne kumno phi kadan ka jing huri hurahan tu classroom kadan ka jing sosi kadan ka jing kemen ne kadan kanu ka bala banja hang tu classroom kadan ke bu khna usem jing e pin haban address em te pin haban page according to that em ni man kali na fi ku nong hikai hakaju ko por ngi la long counselor ne em pi long counselor ne em nomor beli menta ki bun ki khna ki bamat ka jing e ka babun namar ki dan ru ki khna ki ba kershan ne ka pule jongki ki ba kershan ki lit school step mensengi ki lalik tre kidan ki ba sa tre school step ti kidan ru ba ting ki ba e ba ki hakajaka ba ki sa ma ki briu ki myo ban krekot ki la ban myo krekot kidan ki ba ai ban krekot ta ka don bok ki tu ba myo ban krekot ta la shulom kum tu kim lali ai te ni sne ye ki mo te menta kum ong fi sakawai kalong kum dong ni le kum ye ki tu kum phi menta nge bon kini ki mlang salang jungi ki badan kum kejingkan rai drugs depression mobile phone tu tengi kena ki la le kai mobile ni ki games ka addiction ka babun ting kin le kum dong kini kai kum nam ta jongki te ngathrai nam ngidan kam remedial class ngi chong ngidan kam hai ka tu bangin extra ane kapor kham bon ke nam ta ki jongki ngidan kam por ki bangin pelut por bat ki ban shong bat ki ban kli ke ka baki ki syam jing e la ka dei hakata ka jakasa ka jongki ne jaka tre ka jongki ne la ni ha ka ni ka school namar bangin hab ban su tholut in hab ban tip lut wan ne e kum nu ka background in hab ban tip lut tingin sala bar hikai tingin salong shisha kum ta bong phi counselor ken ti yakini ti ngidan kam bangin pelut por nga kan mau ya diru dan hi no hikai bala pelut por nam ta jong akum ta ken long ngida shong te hikai dadan jing e takel soi ti jing e jong phi tadam tu phi tan biang sakani ka hikai pede long pen so ternat pen kemen
bat pen scam ru hi ka jumut jum perkhat ka jongki ken tingi along sisa namar bang ong ai PM long kani ka kam dadi tang ba ong besu hikai la dep la dangi su hikai sim tulop la dep la kut re la da fi sim pat kum ka jing khot hi te kum ba ong do basdang ba phi build relationship te bat kini ki khana te kan ne ken kan ne junom ba junom tingi long bet kum kita ki kimi ki kapa ki paar la ni ki hinman ki para la ni ki persa long tangi long bet kum ta hadu menta meneng adon wei khuna ba mat kum ta berdukhi berjawat bah por bang join hang te hak di skona por ba pai te di busa boarding ru te du kham skap ken yang kelas da syong ru usong bahe be kum tu usong be tu ngan le kum no ngan keren dak tin ke bae na ke bajam ne keren sudah ketin ke bajam ngan keren ketin ke bae ru ke poi ke por ba la sya uyang mut thau kurai na mut thau kurang ong aya sebar da la poi sebar neng krau nga pi nga tambah kata ka jing sneng jing krau pre nga relate choy la di nga men chwa nga long kum ta nga relate nga bu jing ya nga bu sa ka bang mat jing la di nga pen relate bat te nga pen jan pi de perlok bat ba hadu uklat pi ka jing long man kasngi atat bat ngan syong ngan hikai ngan keren khana ngan keli jing keli mementau la long no hikai mo uru Ti mentah pada gimla ban pen dei kti ki khna. Te dari yo kum kitu ki khna kin lem no noi kai. Marto phi lala ban le ban yalam shabar ban keren. Kidan kiwe ki ban ki balik si ka tu kin shimno da kumoi kar kom. Kila ban sho kila ban komplain. Ti ban hakaliang mentangin le kum no pada. Hakum kini ki por. Mentah ta kelap her ke prothei. Ya kata apa dulu ngan punya pair yang ke rural and urban. Ha urban ngimla ban le klumar ru em namar ba bliu kala pair plat ka mindset chani em kala pair plat nginya keren ne ke nginya keren ya ka depression ne anxiety ne kini no. Min chwa ngim jutip kita ngitip bet tang ba stom jemut jem perkhan. Te min chwa school ngi ong bet sir this so and so is teasing me mentakan one abusing me kala kham khia am te yo baki khna kin ong baki no hikai ki abuse te la kun te kam long su ban nei kala than hadu kata namar hasar ken namar ki khna ki lanang te bakin ki belahe ken ki lanang te ban pedan kam kom kini ki kin tien ho nga ong ngam ong ka badai ne ka bom dei ka song ha kom pedan kam ha ka khep ka badai ban pedan kam tang ba hanga hipat ladaf hibu kata ka khep ha bai dei shani hi sasar nga thai nga dang la bang asus neng sukrau la ni ngan khot di bat ki kimi ki kpa lemu headmaster bat khna ngini sneng ya krau da ka jing iet ngan ai da ka jing iet Syati pat syapun ong gendong. Syanong kendong pada kalong kum ni pi sya TM sya bangan ong bangan no hikai la ong hi kimi kpa ya khun jong ate sar ai ben te tambah ngamle hiru ketambah dang la hi pada ban pendai tang ijing pen mau slide Kibet ti long ngapet kibet mantap tu beli. Syani kidan kita ki depression kidan kimi lo ti kini syani. Kidai tang ki kentien ngan itu ipi hendai ka jingpang ka don hi na do men ngam ong bakam don mo. Ngam ong reba ka depression kam exist ngam ong begini anxiety kim exist ki bipolar ki nga satip dal ahe mta men ngam jutem. Hamin ngi shu ong bet tang ba nga so stam jemut perkat. Wow tei uso si. Tangkum ta kelakut. Menta pada ki diagnose pi kum ka jingpang. Te pen mi hi gamot. Pen mi hi no. Te hang ta ka dei ke ba ken tak daw long menta ngin haban pe kat kum ka situation kat kum ka kum ba ong IP ha urban area hi ngin haban ya khot bat ki kimi ki kpa ringkat bat ki headmaster ka tu ka di ba bahatam ken ban ya keren lang ken khanang ba ka don ka jing tip na borok ki lang ong IP lai teli ki mau bersih kata ki mau bersih te buat sanong kendong di ban ya trailang bet ki no hikai ka school bat ki khana ja tang we nang ni rum long so Ki kimi ki pa ki long kum no hang ni menta. Syani Em long hakani ke benta jong long barok we ha ka puli puthi. Ke benta jong kimi ke pa. Syani te bandai pet hi te bandai keren bet kum bakalong hi nga iki kimi pa kim dan porsho kajing ai suk ai mon du kadan hi te ki khna ru ki yo suk yo mon na kimi pa
Te di hang ni ru ka feel bating ting imla su ban tre ki kemi kpa ban Babat ki na hikai ah namar ba ke ka bangi ngimut ban hikai shani shi yeng pede hikai da kung mai te kan hab bandan jing tre lang ka basuk tanat kalong hakidis ko na te ula I se brain te ban bridge tu ka gam te ngi kala perlok bat ki kemi kpa ngi ajan bah bat ki kemi kpa Lada kalong kumnur ki phone ba ya kanu ko por sa ikon jong at pi namar hang tingi bon activities ngi don ki master chef ngi don ki dancing ki fashion show ke sa ngi don kam katangin le komo ngi em no ngiru le kata kong ta to dala po school ni la pendek la tre lang bat kemi kpa ki ya don lang ba ken te katum ko jingi tre ke penteli kan kata ka im lang sa lang ta ka jingi dei ka school bat ki kemi kpa ba ki khana te ngai ka suk gen haki wiki school de bon kam long kum ta Pile tiri biri kumpal along iwi no hikai jonga mencuang te ha public school hi las lem ha ngam tip ka eka jing shisha handre sha wan ya lampres bong ba sho e khna te danga kli no hikai ong em ma khamle ki ya thau but thau nia kum lem tai manu ba hikai ki banong kum ta te ki mi kparu kin ki bi sha khon ase aja ka bakin ngap both side of the story em ki sha ba sha chani ki khon na jong hi Ho dei hi ban pej ya kata tamalong di ban pej ban ai ka judgment ka babiang ken. Ti sathi senong kendang te kumu ngai pi ki kemi pasar ai e bet. Tamang am jile kum ta ngale kum no sithipan chathi par ru ngale kum no lada ja ka ik ayu khna skul. Sibit damiet ngale song sieng jongki kemi kpa ngala song di sha bam jalang bot ki ngia selok ken. Da ka jing iet hi pan. Te shani ru hi ngin ai da ka jing iet hi ka juk menta sathi ru ngin ai da ka jing iet hi ngim da de bangin long brutal kum bangin long men syai la di ba sha smak kum tu te em ngati la di nga sha ngat beda ka kti ben ka basniu ka to bande kum ha ka por mental ade ban sha kem mana ki por men shwa te to ko mong fi benang long jajai dan tu ba bala ban tu la ban kawang oh le ka rumon kawang daster nak khamat la ablu khamat odep situ kino hikai ba menta ban men shwa hatu hakaliang fi langat kino hikai ba men shwa kilong kumno menta ka jing hikai lom no kino hikai le sia hapo classroom lani hanu nuru pisngo kino hikai ki bamenta ba ki bamenshwa ki pher kum no hakur kom hikai ha ka jing em jungki le sia hakur kom perkhat PPE kum no ban ong ban chu hikai bet kum bang chu pe bin nakot ban chu hikai bet ban chu tho whiteboard blackboard te kalong be kum ju hi andi ka jing ya pher hi te kalong ba phi kini kino hikai ki bamenshwa em long kila kham san pi ka jumut jumpur khan kila kham long rang ba pi nang ada pet ken ngada yinu jor ngada keren ba iti mesru te karukom sneng rukom kraw ka jong ki keren ki kentin jali jo ki bapen ben sem ha yang ki khana ka jing it ka baki ai ru ni te kalong kum ta te kata ka de ka we ka jing yo I ka jonga ka bam ben shwa ban ta bat kawai paderu kawa jing ya pher ka de ha ka technology ru ka ba ka ya pher mo ki bam ben shwa ki mla re ban penan kam than ki bam ta ki la ban penan kam ki technology ka tar ka de ka ki bon hi jing ya pher ngam ong pat kanu ka basniu kanu ba bha ma de nga su ong bit ba ki no hikai te kat kum ka por ki yat hi kat kum ka por phi wa kris kat kum ka jili jong ka por ken min shwa ki behave kum to kat kum ka jingla ka jong ki menta ki behave da kum mai kalong na omta ngin haban incorporate bai kat kum kapor tingam ben ya nuru ngam yanu jor ya nuru ndre nga suong bai kat kum kapor ka jongki kila ale ka bahatam ki bamenswa bat menta kat kum kapor wa mentaru ngiyo ki bahatam hi ban ai ki khana ladangi ai da ka jing i to fi ken gani ga jinglong kan mau jogi school mentang ayo sngu ba ki ong bakin merge no kitu beduna enrollment kin khang no te ka baphan em ka tu ka baha si boni ken namar ba pi teng kalong khia tarajur pelan namar ba pi gidan ki school sarkar badan kumbalai saungut no hikai tang ba ar lai ngut khna kat ba kumbanga pade ngangat haka school badan riu pongut khna marwe no hikai te kelas no du 1 hadu 5 manak ni ki ong hana ba kan mau badan kau ka study ba ki ong hana ba babun drop out hamangi boleh kata king bamla ban bridge kani ka gap jong ke LP but UP ru teh kadi ka wei kala ya jingai nama teng ki LP ki long la ka jong ka UP ka long la ka jong te teng ki thaj no ki khna bakin pet school namar subu mentahang ni wei snong dan tang LP nah ban mi school
UP sha do jengai ten ne no tika em ki pep no ki khana Namar ki ong mana kani nga kan mau nga ki ong hana Meghalaya ki tho kan ka Shillong Times nga I mana kani ki tho Meghalaya was once known as the education hub of the Northeast. Tin nong way mo. Is now facing a sharp decline in its educational standards. Ka jing hiar ka puli puthi jungi balai. Mensualai bar khoi ki wan shani te. Ladangi ong education hub ka ni bon ngi stress ha Shillong hi te ngi pet em showi ngi stress bet tang ha Shillong ka bumut ban Mizoram ne Nagaland wan puli bet tang ha Shillong kata ka de ka education hub ka bam menshwa mentaru ka long hiru baki bon hi ki college ki dang biang hiru ki St Anthony's ne man so ki la compare tang balong ngi pet ya kini ka jing hiar ki drop out pade ka babon hi ka de sha than kan dong te Kumdu bangin le ban bin ban penduna ka tu ka kata ken kawan hi hakarukom hikai school kumba ongai phi kum ka assessment menta mo ya ki khana dei lada fi assess be tang bun tho lendet te ula fi lo pa tu khana num la bun tho lendet baboro kin mla tum ta hendai lada fi kum ha an ha ki dis kon dei kadan ka assessment book be shi hikai is Brian ngi assess ye ki khana na karukom long ka jong ki man ka sngi te tu fi ong menta na po fila shim nuksa mo kidis kona long nam long shukhain menta kuma phi bala ngin sei poiru kani ba fio award ma phi mo phi bala dan hang tu let's see pendon kam no ya ka experience ka jong phi na po kidis kona but ka jingdan ka jong I ba jong I sir jong no hikai nang te nani headmaster jong ka kidis kona Brian Walang ngin baka sarkar kan shim le si kum ka model ka study napo kidis kona kila ban pendon kam hapo ka policy jong ka sarkar ken hatu kambiang kumo phi nomor kumo phi pilayu I pilas shong le si arsnem ne lais nem apo kidis kona le si kambiang ra baka sarkar kan sedang penpet benia khandiat kale ayu ka kidis kona la nam la man pendon kam ya ka tu pat shati shanong gendong kata kan nga kwa ban tip menta ban kai ban nang tu la nam la man penle ban kala khandiat stay hoi ngila bha hiru ban ngi incorporate kita ngila palat hiru ya kata lele ngila bha hi tang mangi pedan kam ki resource ki beran situ kan mo shani ngi dan da ki wei ki resource sathi ngi dan da ki wei ki resource te ha ka be dei ngan su ai nuk sa shubu mo ha ka master chef bakshit dan ha school week ha ki dis kona ki shit shim ni ki resource badan nang ni ki johor ki jehab ki kat bade ki ingredients ke jong ki sathi pade na khlau la yo te takadaw ngi don ya kata ko we ka bang shit ong nature walk na ni ka biodiversity walk ni shit lit baki khana ban identify yakini ki wild and edibles kamut yakini ki jingthong ki badan hang tu hi ha snong ki balong dawai ki balong ban bam ki so ki bakumno ki kerteng kumno ti ki kerteng snong ki kerteng scientific name katu kadai ka jingi kai tingi shim ka ni ki tu ki sla kum ki don ki we ki sla ki balong yarap ha ki bede bat deworming kum tu ki set survive ta ti ai competition pen yarap set pi set penan kam tu ki sla pen hikai bha kum no ban display kini ki bam ki di jong pi satu locally kata kala long kala hikai ki bakin identify ki wild and edibles kala hikai ki bakin nang ban set ban tiu kala hikai ki bakin le khoi le subah kala hikai bon kamu katu di ka master chef le si berfin bu shaki le si bangan bu shan Shati shan nong kondong long ngasu ai nuk sa ken mangen incorporate em nomor fila ong na du bene fi ba fila ong fi penmi ba kidis kona tengah super khat nga le si belim shim ya ka la de kum ka study kum ka sarkar kala ban shim wat benya ki bakile le si the shati shapo no kandong si ban penduna no kata ka drop out te jong ki khna la ba ban pen incorporate pe badan ko ka khana am por bangadon sti sharai ba kalong kum nu por bangalap ki khana kim don pencil box kim don cardboard hiru bakin tho exam te ka shumi hi na shathi por bangi utilize ki resource shathi te don pencil box le no sar don pencil box don siet hot ya shna pencil tube te ki donate kin ki perlok jongai ki pencil ki ruler kum tun tab ai tab plam tab ho siet te don jat siet hiru bangin penan kam posting tau siet ala ki ong shathi sha ba te sebab ki lashnam tu jiktap sebab tab pla kedia su tau pencil lani ruler te nang ta de haba mom don ka cardboard ban tho exam ki le kum no don doi khna udi khun
basit na bench na ubulong furniture mo wara rendah school ya rendah sim kim lentang na ya rendah ya na kat buat long katakin long kadai ke balong creativity mo ngila tu bangin le ban pet pada kitiar badan ben syatuhi nan kam thien la nam la ban pli kum ko vocational training mahang ni dan kum ki ITI ki Don Bosco Technical School kum ki than kiwi kam la biang ra bas dang ban pli khambun te la ki technical institute ki badai vocational ki than nong kandong te maka sap bebon de ste kabun palan ma shani rungi ngam de banga keno shani dan sap shani ro bebon sap shatai ro bebon sap la kajong dan kasap ka badan hagni ka jela ka babon te kabun palan tam sulong bang ngim nang ban penon kami tu kasap te haganu khaliang te ni iru jingbom nang ban penon kami tu kasap baki khana jungi ki yo la lenti ki phet na shikiwi giri te kila phet tu kiri ngi bereng ong ki babit kila poilot sitei shanim dan shu te bangin bat di kitu te bakhnang bakin kitu hi kin panbha yakum kani ka jala ka jongi yakum kani ka ri ka jongi ya ka imlang salang te nga super khat hangta kan kalong baha de ba krese kata le namar ba pi kini chathan nong kanong gen mentale le ba kidon kini ki nong tem nong put em ba ki nang ban sna kini ki instrument kan long kumnu thrai la dangi hikai bat tem bat put bat sna ru hi school hoi best em best palat pi te long kum ta te long hanga hi ka education ka di ban long ha kata kadur ken kalau banlong gumni ti kumong fi mentan ni penlong ya ka bakan long practical tu te tangible mo kaktin ka tu ba long kala kham e ging ka tu long kala sulong mangi kan menta ke theory ka practical hoi kendan lang ka khendiat ka theory ano khambun ka practical kin ukna un kham long de kakti te de kakti ber kom perkhat kin naman menta di kumba ki khana de kile project ne de kile ai ru labun ba kile na ka AI te hoi ngan ai ma pi pen ai la ni manu kinong le kani project lai shi buat na po AI kade te mentang ngintip hi kat nungut menta pin pe ti san pon ru pungut pin wat chi wat kawi ka de na po AI kawi bom de na AI te kamla ban long kin kam ya ha mi ka por ru kan ba ngarung an bam na menu ki badan ru hak po ka hikai ka stom gen te sakawi ngabang akwa ban kali manga ka long ngila duna ba ka universities te hang ni hoi ngadang Kenya du menta kan namar ngi i kumba kadan tang kani hu ka bala long ka balang ka ba kibon ki balek kadan kum ka MLCU kadan kum kani ka William Carey te kadan suwi bathmai MIT University fiken ba kala di ka por ba kini ki school college ba university kini trailang te ngapit nga kamilang ka ilong hangal hakaliang junga ken ke bakal sule ka school ka poi ki khana ki poi college tang namta admission kila pass tu kila adap kila biang university kidi bani trailang te long hapreng ka school ka college ka university kum ngayo i menta kum kini ki NLU ken ka National Law University NLU kale kum do ka kadan community engagement te kai trailang ba ki school snong ga bagi dan lang hangte hapo nong thmai ga baki ai kedan ken ki rap lang ban trei bakin ya pet ken ki pha lang ki khna jung ki na po NLU bakin ki school ki dan ki program ju ki invite kan ai tanak te hum kitu tamba tamdi tang bandan hang ni hasor ken ngai sin ai pat sashi sin ya poi si poi biang hakatu ka jo ken ka phang shanong kandong kadai banlong ka katu ko bapi ong pi kumut kadai ka collaboration la ni ka jinga trailang dai kadai banlong kum ta khen ben nadu na school mo ngini krem ben nadu na school namar ba ka jing don school em ting teng hakani ka shnong ka don tang hadu UP level ha bandai secondary showai katte ka ba ka ni ki khana ba kum kanu ka school kadi ban lai ru te lada ngila ban tikna ba kini ki khana andala pas ngila ban pha hang tei namar ba ka adon kata ka jing yate lok mo lani ka sekolah ba ketika college lani ketika school tingin pha hang tu te ki khana kila ken ban yo jing start jing kai ka ba ya dei bat ka ba ya jantam ba ki su thu ma ki ru bat ka ba ki su tanat ru ken ladang ila ban trei kum tale ka ba plat hang ni hasor hinga kadon kanika problem ken ba ki dan ki school UP bakut baik tang haduk kelas 8 te nga sit ong kini no hikai lada ngila bangin ya te bat kini ki school marjan bangin ong ba pai kini khana jungi de kilami kan long kumno de ki wan hang tu mo bat long ngila yo ban ai te ya ke history ka background jong ni khana khanang da ulej hang tu unom long lambur te unom ja lenti te
nama deki one direct pada syai nang ni kinum tip one na background bakumnu suffer kumnu kumnu ti hang ta kata ka jing trailang ka bo ma phi ka badai shisha hiru haki college ne haki school ne ngatrai ka bahatam hiru kadai ka bahatam kan em ka la dei ka por fi man dei ka por. le bangi i ba kini ki khna ki ba drop out kin le sei Kata. kin wan biang stu im lang sa lang ka bang ma phi mangangi im tingim kwa ba ki khna jungi kin dan be habar kin klem dan ka puli puthi namar kumanta ngi don kam ki brio ki babdang bon ki puli puthi ke jing shempang hoi kin dan ki jing na suthu ha ka liang ka jing support ani ka liang ban ha namar beli ki dan ki khna ri ki no ru ka puli namar kim la kum fi men ne ha ka por fi dang le class 12 11 12 di ba ka poi ka por ba ka ban ha yin jong phi kham tam ha ka por ka jing yo jing kot ban support ka puli puthi jong pi kan ting yo iya kata ka banga kwa ban kali na fi kalong mentang i kum ka Manipur mo ka Shanghai ti Manipur ni i ka jing ki babon ki kena nang ti ki mi babon pat ki batbet mentang ha ka puli ka sport su bon ha football le te menta ngasko kidan kum khandai ngut ha senior na do pon mi ki boxer su ki mi mo ki ba kun balik boxing kin ti kumbanta ngapoi meng syakatu kapoi ba katu kapang mane ba ong syapang UPSC ti nga nomor bangidan hang ni kum phi kum no hikai kin ti balik don kam ba kan long nila im suk palat ni nila sya penbam suk bit ni kadai ka ka ba pen ka batan yang ni te syadin happy makum ka pe kum Manipur ngapai kum Israel ru iti Israel i basyong syaturu dan Jordan shani dan Syria na syatai udan sakhendiat tu lapoi tu Iraq la dan situ kata apa ni Israel ki company batof kimi na po Israel pat te hatu ka adversity ka penmi opportunity ni hai ka dan ni hang ni gila syong suk palat happy gen akwa ben yosko ka jingkeli da kadai ka ba syai kata tembangan sedang namar mene pa pikili kata ka jingkeli dei ngala kwa ban poi ya kawe ka benta ka boong ka foundational stage wa philap na phimlap ba ka foundational stage dei ta nai ong hasar shanong kendong ka duna ba kade te ladangi pej be ki experience tang na sorte ngin yo se kin le si gidan shanong kendong ru tambah kim yo pat ka foundational stage ka babiang kim yo te ka kelas nursery ka babiang kelas KG ka babiang LKG kini ter kan long kim yo te nado foundational stage hila fail pa te shaneng lele kalong kumta ngaru yala di ngaklam da yo than ka foundational stage ka babiang ksar hi dala he am dei ba ong fi ka ite kam scam kalong kum menta fi te ga ying ho mau siang fi te ting kalong ka kalaki te kalaki kalong ki khna ban se te ki tibet kum menta na nong mo shani ka pareng kinang ka maths ka duna mo ka jingken jingdia nang ni na shatay na nong pat ki kham nang bha ka jingken tang kar kompuli pareng pat ka kham te na shatay ti long kan kum ong fi la di ka por ba ngin pet lang shatu ti la sin na shatay kinwan dan gilawan pa nang ni pat baro ar bat nang ni bat nang te bat kilawan lang kilai khle lang lai le bha ki khna so ko ka di ba ngar ngala ban ong ka di bom la sudang penduna ban puli ru tu bre hoi ka reading kadai ka way mo kala duna living library dei hoi ka reading kadai ka way ka ba ngidon kam ba mentapat ru palat na kita ki activities hoi ki dan kam hande ka reading ru pada ngathai kan hab banyak side by side kan ti katuru kadau kan ni ka library am long kalong unique in such a way ladang ila ban punan kam ha ngiyok ban reading ru ngiyok ban activities ru kan tambangin hab bandan pada kinong elam ki babiang to shukhin mentau khna nau to ngashukun mau mentamo ladau khna mo bat skam ladau khna pat dan interest ban puli men read dem menta ladau khna dan ban interest ban puli ngin hab ban pe bat kan hake u khambit hake u kham sutanat hake kibut te ki balong kum ta ki bom sutanat ban puli kibun hain rei kasap ka jongki pat kadai ke bong ai pi bom yo te nakon ki yo hi na ren hoi kadai katukin bangat gwa ban tip bun sin kalong ka ba ti ngash ilong ipun klumar jingmot namar fi kwa ban tip te kawan na te
mentah ini bahikai jingi yang ama nomor bang alet swimming class kadai ka hydrotherapy bang dan jistong. Ti ini isa itibet bahaban hikai jingi. La 20 plus arpo senam tam la experience ban hikai jingi. Tengah kali isa pilit kelas yang pilit pulih yang tambah karukum hikai kalong structured part. Ila bandrung teh haka jemut jemput khat ka jonga. I ong hiru. Ngala bandrung ha jemut jemput khat ka jong pi. But ida rung hiru. Te hikai ken kumlo bangan le teki steps nadu ka freestyle, nadu ka butterfly, nadu ka breaststroke, suki ai tik patik. Kum ba uklung usdang sa ban par, ban yeng, ban sayat, ban kum ta ter. Kum ta ilong. Te na iyo te ngong isong ya ba kasap ngalak don ke jing iet ngadon but kadang hi kapor bang ayo ban puliru ikakot ngapen pelut por ban pulikot ru te om dadi ba ong balik school kan isu puli ikot ling kedop lani ikot kubor lani na ru kan kat ba iyo kan te ilum kan ya kata ka jing nang jing start in sapunan kam kat kum ka jing suthu ka jong i te kum ta Tito, bak swabangan pui subak hadu mo online classes. Kalong sisa kebayarap ni Mengi menta kipa apa Google Classroom online classes. Marto ke COVID te kalakut. COVID te kamia chu ngingim dan virus chu. Ti hadu menta kani ka jingwan jong online class. Pisngo gumno kadang kalong lo useful ni ka balong bamentoi ni na ka bantau kena. katu ti ka syong pi haki jat khana bat kalong yeng ki kimi kepala da kila ban follow up kila ban pentikna bu ni khuna uyo je mentoi nang tu usha score ke ka ba uyo nang tu na kelas nomor teng ki don hi ki kelas bangin hab ban syong online sibuk menta ki kendok na bar ki ba ngimyo syani tingi hab ban syong imla bangin kentaj ru ngi hab ban syong tambala dangi syong pat ru ngin hab ban pentikna ken bangi yo nang tu kat bat ko homework ke bangi ngile ke dik long ke bar ngile bet nadu dono mensim te kalong Henry lara dei fish pa syong jubor lani fish syong tang memansi tang mencepulut por te kamentor ngan haban ong kum tahiru Te bakadu pare ka dei ka khubor jung phi ya ki nong pet ki parlok jung i badan apo for front media babun ki la bandi ki bon ki liang te ngobha ai ka khubor jung phi bapidan namun ta jong ki nong pet kham tam ki nong hikai mo man takasngi ngatrai ngan kham keren nam ta ki nong hikai hi ki babun bakim yo recognition lani visibility ngasuka ban ai mensi mi ki ken tray ya kani ka kam da ka jing it ka jing kerku na lendat kan wan ublei un se sei hi ya kita ki sap ki phong ki jong phi un sepen pa ha kapor bat ha ka jing bet ka jong ha ka no ka nuru ken kapor te ngakwa ken mon ong ki lada pi hikai school hikai da ka jing it hikai da ka jing it khana ba ka tu ka jing it kan kala long ka jing kerku ken ni phi te wat nom du men sim te nang ta shu ngakwa bangan batai pada yakini ki khana rohi lada phikwa ba phindet puli kanu ka jing leit puli da perkhat sani bha ya ke ba phila shemphang ba ke ba sap ka ba phi phila don nadu dangret hadu mta pusan ni ita ide inong ai jak po ai phi hadin habut bat phinle ekta ka ba bhatam hiru om ba pha mano om ba force mano bat ki kimi paru so wa nai force ki khon la jong ba phindet puli kani phinle ka tai em ai la diu khana peni ai la du khana ba un peni ka sap ka jong u bat persang ban hikai bo niat da ka tu kalenti hiru kata hi kan dei ka japliang ka jong u kan ka bang batai mene te kata hi te nam ta ki pai ba par ha ka bede bot ka disiplin ani ha ka bede bot ka imlang salang ini persang gen mangini trailang ha ka bede ka khoj ka suba ne ha ka bede ka tin ka thlit ne ka akor ka buram hiru nadu ka nya kali ka yat ka yeng nadu bangila kran nadu mene long ini persang gen manginya para brio ngini sothu para brio hendrei kamentoi la dangi nang don kanu ka jing nang jing start la ne don kanu ka kerdan klem don ka akor ka buram kan te katahi to ko blei shi bon bot skem te menta shwa bangin penwai ngakwa e fi bo fin pen i ki pat ba ki award ba fiyo ma fikin dah kali fi job menu
Kani kadai macam senam, kani kadai macam senam, ha ka bangayo ya kani ka recognition ka Rotary Club. Ti hang ni ka ong bit ka Nation Builder Award ka bumut ba kita kinong sandur mo ya ka imlang salang. Ti kani hi kadai ka first award ka bangayo ka ba penlong yang bakan bangan ya susu sakmat kan bangan tray bah susu. Ti kini ki award ki long ta ki one bat ka jing kit jingmut bat ka jing kiaru hi ka terpeng ka jonga na marba mo bangan kentiu susu bangan ya seprang susu te hakani ka bentah. Kani ka school mau lighting. Kadan he Kani ka school ya kani ka award ngayo ya ka jing tray ka jonga sa tisha raiba mo. Kani. Hoi. Tamba ngayo pat haka kerteng jong kani ka school namar bangla don sa thi te kumta. Naso ya ha pi kani ni itanat siya ba kitho ru ba nation builder. Ya kinong hikai le si ngiyo ban kumoong pi na ti kubor dong pi ba ki bobon mapay kinong hikai. Kila bandu mansim ru namar ba kinong ngi hikai ka tulop ka barit. Hoi. Te ngindu mansim em. Te ngai i leng ba kani pe pi pilayo. Te Hoi. wa ku blay fi ba pi kawai na padeng juki kani ka tu. Kadai. Namar ba kini ki award te ngimju ngalong yaladi ngamju upay perkat ni kan bangan yo award. Toh. Te ka tu pat kawai. Kani pada kadai bangayo nakalina Dance and Fitness Academy. Hakbedai bat kani ka most inspiring journey ka jonga ka banga sedang bangan sedang hikayah kani ka government school hang te harai ba kan. Te ya ka tu ka story ka banga mat hang tu ka jing ka jonga ka banga mat hang tu. Te day na ka tu ka journey bangayo kan. Te ita ini ber itu long kalong kumju. Tanat katuru ka di kawai ka na padeng ba pila. Kan ai man CMP. Te kiyok. Kani nga kwa bentip ha. Hoi. Baskem subha pan patay si ka tu. Itanat te. Bakindi bentip pijok menu gani. Ubanay EU. Pat nakabentak eh. Hot. Tikani kadai ka Shiksha Graha Award kabangayo mo taw senam hi hau banai February. Ti yakani pade ngayo nakadaw bangatray ka school hiru bat yakani ka library ru hi kadai lang. Kani ka award day kadai ka way naki award ka ba long prestigious mentah India but ngadai second batch second cohort bangayo yakani ka award. But kadai all over India. Te ya kani pade ki nominate na kawai ka organization ka bakot ka mantra for change ka bai trailang bat ka education department ka jongi menta. Te por baki approach nga por namar kadi maki ba nominate te ki batay ken long kani ka award kadi ka bajinjaru banyo tamba melay pidan pilong potential na ki kam ki ba pi pilatre. Te nga suong beto kad baki ong gumtu nga khamdon hiru ka expectation nga send ni ki badai ban send ki newspaper clip ki videos ki bangala tray kum kita ter te nga klem tip nga hatu kapor bakan hadu kata-kata dala lishim yu ka award por bangasyong kin sa batay ba it was between thousands of applicants try Nakabentak gani. hot all over India te all over India tang laingut bayo ya kani ka award te iway di mga iway di na arngut na Bihar ma. Te long so sarong naman ta kajala ka jongi mo long nga kumway no hikay te nga represent ni ka state ka jongi ken banyo e kani ka award. Te kani ka award kaday nam ta jong no pat kaday nam ta jong ki khana school kaday nam ta jong kimi capacity sa raiba kaday nam ta ki collaborators ki jonga balaya rap yang abros kata ki no hikay jonga jong ibadap ki parlok ki jonga bitray ringkat bukan ni project te kata kani ka award but mentau senamru kan don biang kani ka award bakin kimut ban nominate kan te lengba kani ka channel ada don menu no hikai ki ba fisu thu ba phila no sinyang haka imlang salang te phila ban reach out lani phila ban phone lani mo phila ban page ha Instagram jonga ka channel ka don ka page ka jonga jong khnang bangan yo ban yarap pat ken kini kino hikai ki bom yo recognition lani visibility ti khnang bangan yo ban nominate mga hingan nominate ngalala ban nominate kala ken menta Ti ngatray nga si babun mapay kani ti kila banyo bani kendu ya ba scam. Ya babu bat scam ti si ban riyo ban kidan kitu gino kai ki bakwa ki ba ki kwa ban pois khmat ti le si kani ke.
penduduk Pi bakres kalong kum ni namar judan hiru kino hikai bakwa ban no menit daladi mo. Tambah ngasuong no ngan no menit mangate. Mangahi bangan no menit. Lo ngan yarap kan ye pi kanang ba pi ki jingyo jong kini ke award kadon ka jing yarap ru hi nakaliang jong kani ka shiksha graha kan tikin sedon ki projects ke bangan trai bat ki ru hi ha ka bede ber ka puli putih te kam syukut no tang hang ni hande kadang beteng kan. Te kum ta. Boleh sibun pak scam nak komentar tu. Tanggalak dei bon ya keren mene ngalak jan ki klet ben keren ben shwa ben penkut ru ikan ni ka ni keren apa ding jonga pi. Ini ikut ngalak dei ben ai pi but let's say kani ka kot lak ben pendon kam ke sarkar. Namar ngai i hang ni bah kani ka kot bangala puli ken kidan kitu nyau teli ki skills. Ka ba kidon kam ki school menta ben sedang ben wan ra no. Di ngapit na padeng jung kitu ba meneng ya keren ru ha padeng ke skill ka badai ba ki ong ka dei net collaboration across networks kumba ya keren meneru hadinta critical thinking but problem solving ti what mentang yu i ba kini ki critical thinking ba bon mentang kala peniat kani kompeniat chu kani tingim dan critical thinking chu naka ba ai blay ki jubin ti sai sin ti let's say pat scam non bok blay dong kerku ya pi di pinlang long way na padeng uba unoh hikai bon yarap ya ki babun badan hapo ni kejala kala mendeh ki bun kiliang mendeh tang bun kaliang ban pulih kala mendeh ko ka library kala mendeh ko ka tourism jong hiru no pila dan mencuang tu pila ban ai te sai sen na ka insan jong forefront media ko boleh shibun ya ki dong pej ki porlok jonga ki ba mon kapor ki pej ya kani ka program jongi ba kershan ni ko boleh shibun sai sen